Malaysia pun pi parlok borok baju pet pekerjaan yang kini channel mau benar te parlok borok mentang wan rak yang pi pentip yang tepi ya gaji la kai jong ka Shillong la jong hakal pung jong gaji kun I League ka Indian League arjar apply arjar ar pausau te mentangan pentip yang tepi ya gaji la kai ka ban sawan ka badai lai sai ka singi chodri ku Disembar arjar ar pulai hakapor ar baje janmit Hamadan SSA Stadium Shillong hapulo te kene gaji la kai lai sai ka singi kan long hapadeng ka Shillong la jong kana kun persya ya ka Aisul FC baru arti tim kita tim na North East dekat jelek kai kalau kebat itna badu kata-kata ka Aisul kadeka klub na po Mizoram bat ka Shillong Lajong pat kadeka klub na ka Jela Jongi dekat ne jelek kai la sai gas ngi kan dia ka por RBJ dekat jelek kai kalau kebat itna badu kata-kata baru arti tim kila ya kwa ban kiu sejrong jong ka table agak bak Shillong Lajong lai kala don shan hamenta ban poi sakdan ka baar kujuru sakdan ka baningkong Henry kaji aku lah cakap sih kalau kau bahaya ke Shillong Lajong nomor bagai yang ya ke Aisul apa dia klub ke Baklan bor bah pon North East balah tip ki bro kawai bakal Aisul ke dia klub ke Baklan bor bah pon North East jongi dan mentang ini dapat lah cakap sih menoban job Henry hak jinggi syahi ya mentau senang begini lah kai kelak poi bet cakap Shillong Lajong ban job nomor bah Shillong Lajong ke dia klub ke Baklan bor bah mentau senang agak lempung jong jing akun I League lai sai gas ni ni la kai kadai hak por arbaji te ngengej ngaka pada pi baro ki parlok ri football jong ka jala hi bro ka wei kham tam ti bron haka nong ba Shillong subha lej ban aji gersan ya ka jela kai hab deng ka Shillong Lajong bat ka Aisul lej aji gersan ya ka Shillong Lajong kanang ba ka Shillong Lajong kan kur biang ya ka jing job ya ka nam job namar ba ka jing job ka jong ka Shillong Lajong hala ying hai kini ki match baladap kadai ke jing ka chanran ba jong pi ki paj ba ri football jong ka Meghalaya hi bro ka wei de lai sai ka singiru da pilap subha lej kenang pan aji gersan biang ya ka Shillong Lajong hapo maran pulu kenang ba ka Shillong Lajong kan kur biang ya ka jing job kumbangi tip barabor ba ka Shillong Lajong mentau senam ka klain namar ba ki player badon sap ki player kasi jongi ki bun ba mentau senam ha ka Shillong Lajong te de na kani ka tau bang ka pat ya pi namar lara pim lek kersan menta ya ki paradok para senam jongi ki player kasi te lanu syu kan yin lej ban aji kersan te menta lan la sai kasi tau ngin jas dang no biang ban lej aji kersan biang ya ka Shillong Lajong kenang ba Shillong Lajong kan yo men sim bat kan job bet ya kan ka jing la kai la sai kasi namar kadang mi ki match ki badang sa kata karaya kedu iki tim ki bak bor ka Shillong Lajong Henry lada wan kersan rat ba ma pi ki paj ba angge ka Shillong Lajong da ka masuk kan job bet ya ki tim ba per ki ba ya kun bersa ya ka te ya mentahi ka Shillong Lajong adon hakardan ka balai hak ba kala kun hadu khat riu pon kat ba ka Aisul pat kan don hakardan ka ba pra hak ba la kur hadu khat we pon dengan ngej ba la syak ni ka Shillong kan job bet wat lada ka yakun ya ka klub Aisul para North East kidai ki ba ya start but ba ban yakun dengan ngej ba ka Shillong Lajong ka kham la syak ni ban job Henry hak jing kersan bar ba jog pigi paj ba wan saki la syak ni an pej ya kan ga la kai ka jing job kan wan pej ka Shillong Lajong tentang kene ke Malaysia win pi parlok baro ki ba ik bat ba kersan bar bor ya kan ka channel mau benar te sa share sa subscribe ya kan ka channel mau benar kana ba pin yo biang ya ki video ki ba thamai ha kan ka channel Kublai Shibun